Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Jumai ubaklan bor hado san pan pra ka Richter skill ulaki menchi singa Assam balawan ru ya ka jingting hagi babon ki Bri U tamba ka video lengba ka CCTV na ka neonatal intensive care unit NICU jong hospital hasor nagaon kalapen ya ka jing shlor jong ki nurse ban iada ya ki khunlung klem da Peit yaladi lani ya ki ni ki khunlung marwai kani ka video kala posted bahagi dan san social media kabala yo ru ban yo ya kata ka jing iaroh na ki babon ki paidbah ki bayo ya kani ka video kabala ring ha kapor kumba saw phau baje janmit ha aditya nursing home layo ya ki arngot ki nurse ki balai yeng ban bat ya ki jingthia bapenthia ya ki khunlung hapo kan niku ha kapor bakhi ujumai kawai ka nurse kala bat ya artli ki jingthia ki badan khunlung kawai pat kala ka ya ki khunlung katba dangki ki tiar kitar ki badan hakani kan niku kum ki yet ki cylinder oxygen bat ki ki tiar sumar kani ka jing shlur jong ki nurse kala yo ek jing iaroh bah haki babon ki liang barula dan ru ki baong badai ban penkub buram ya ki nurse ki bala shim ya kani ka sinja ban care banda yakini ki khna khunlung ki ba thia kini ki jing thia hapo kan niku